Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasamasol kadai ka kanhun ruai na po ka jela Meghalaya hene kasngi kalapan bena bahkan sayok benlek mi khmat nakari India bat khamtam naka jela kata kinmi nang ni ha ka sauterik unai wing arhajar arpway bat kinlek sekilai teli kiri kata sha Germany Denmark bat Switzerland banyatu bat ban pen bena ya kejing itnat jongkari khasi ban pen priang yi ki jaka jungok kai lani banyatu ya ki jinglong jingman bat ki culture kari khasi kamut bang sulet ban sutem ban chuan no kon kut kum tu rei ni don ru ka jingkit kri ban yathu khana ya kane ka jinglong jingman hangni hari kasi jungi ga jing itnat jong kari kasi ki sha ki ban rompum ki kini ki jingking ding trai ki ba simpor ki snem ki spa snem ba kin long kum tu kum ki long daga jing tre sitom jong ki brio jong itu ki than laga dei hamolon nong hanoriat ada ki we ki mau kur not bat kum ta ter ini thu khana gitu ini thu khana yo ya ka turmai le sing ini thu khana ya yo shinrai na laga dong ini thu khana ya ka rindia ini thu khana ya ka sora ini thu khana ya ikini ki jing itanat jong ka ri khasi te kata ka dei ka jingmut bat ka jingmut ru kolong ba hakawai kasni dalakham lat nau ni covid mot ba kita ki brio na shithiru ken kwa banwan skini ki ri ban yo pajat gi si jongi khanang ba kanong ge ai ban so tanat hakabai dei bat ka tourism hakabai dei bat ka culture te kandon kata ka jingya jan bat ki brio Europe te idei tai jingbot namar ba phi hakini ki snam gi balet te jing wan jong ki tourist ki nong jonga kai perthei lanang khambon ten rei ki tourist ki badas ko shisha ya ka jing long jingman jongi kum gejai ben ri pada ki khamduna ti ka jingot ru ka long ba kum nong in la ban ya kren so thu bat ban la ban penwan yi ki breu ki ba song thu shisha ya ka rukam ki ba song thu ga jingim mo nashathi ki than bakin wan sikani ki ri khasi jongi te itai dei ba jingmut jongane ka jinglet bat ni khemla ro khemla ai jing ai khuble ya kini ki breu ki ba la krishan shang kuntu ya ka department of arts and culture nangta ka tourism department ka department ling ba ka Meghalaya Age Limited bat ru ya ka ICCR ki la ya wan lang bat kiwi bade kinong krishan ban penong ya kani ka ba job te ngitermen ba ngena ban shimi kani ka jingki kri ban ngena ban wanra ya ka ke ko sutanat ban long jing mentoy tang ya ka ban rei ya ka jela hi pro kowe jingerap te ka wan na ki popun jing shisha ka jing don jung ni covid ru kala pun thothi na ka jing shisha ka jinglot ka dei ban khamduna no don covid pade ki pun ki bang hapan pendep khamtam ka dei begini ki kot kisla te dagang ba ongum ta ni sungu ya ka department of arts and culture mo ki barawan shakman nalor ki wei pade ki breu shimet ki bangimla ban menja kerteng ni ki bala kiru ki lano senyang then rega department of arts and culture ka wei nanta ka Meghalaya Age ka limited ka dei ka shibenta jo jing tri kam jong ka tourism department karu kala ai ya di jerap ringkat ba jing kershan na ka ICCR kumot ka Indian Council for Cultural Relations ka ba kidon ko official yang ta ha relgo ka put ka tem garwai ka siaw jong ri ka si de ban yos ko de bubun balang hagan ni pertai dan ring impat jo ko kum kan ka lat ban det sabar li Henry issue one kani kani kesin kani kong ka bangitur bat hadin jong kajing long jong covid kumto bat kani ke punpoi pada ni shad do syakata ka pertai ka pangim jupoi perkhan tri ba panchai nang takadaw ide bre bodun go te ide ru bre batristam te pinsa yi compare kom tem jong hiru namar imtem ra da kamon kumbalong ki be ini tem da dia te idon hangtai pila aman ni keren badi hadin te kata ka song happy te henry ngasku apa ni thu khandiat ya ka ba i ba pinsha ile ba ka ba
kajing siam jong i kajing yang lagi i wasam sal kat tuan yang lain mentah. Jadi hendai ni kenal i pada iba bayarnya ibang don syuk ni hendai bandar perkat te nggak kalah deh ke ke bae. Hendai ni hap iban sung thu i nggak kam jong kajing diklit. Jadi nggak kadang i acak macam perang. Dah kepak sung thu bagan ni pada kajing kot.